Kini ka por nga ai khlei ye phi iwei piwei ke ba pet ke ba sngap ye ni khubor ha kini ka por ba menta ka benta bang kwa ban wanra shpi he ni ka por kalong ka jingduwai bakyrpang na ka benta ki khynnah skul bat am ta ki kmi ki kpa ki beron ki khun ki ba dang pule te kumta ke ka ba ngadon ha kini ka por kalong ba ngan duai kerpang na bentagi khynnah skul bat nam tagi kmi ki kpa ke mengalaong de swaban duai ngakwa ban ai katu gane ga jing kren lane kata ga jing pule na ktin ga jong bulai ka benengkong kalong ngan duai na ka benta bau bulai un kerku ye ki khynnah skul baro ki badon haki jing pule ke beper bau bulai un ai ki jing kwat jing khia badu bulai un ai ki ga jing nang ka jing start bat ba kenamdon kono no jipen thot ye ga jing pule ga jongki how ne usnam baro shisnam bat le se don apleng jong ki khna ki barang pen kre ya ka exam ka jongki bat don ru ki barang sedang ban jon ki school ni ki kelas ka jongki kumta ngan penlong ga jing duai bo bleun kurku u bleun darkat u bleun a jing nang jing start u bleun a jing ai ba phila ban pendap ye ga jing pule jongpi how ne usnam bat ba u bleun nang rau na kentiu ya ga jing pule ga jong pi how ne usnam de shwa bangan penlong ga jing duai kwa ban pule katuk ne ga tin ga jong blai ba ka benengkong ga tin ga jong blai ga bangan pule kalong na sitiu jacob kalong ga benengkong ga khat ga basan hang ni ka tin blai ka ong hanre la da uno ru napi uduna ga jing start to un pan na ublai uba ai kelut ya baro bat ubom kenok ben te on ai ya kata hau hang ni tin blai ka ong lada uno uduna ke jing start to unpan ublai nama ublai long ba ai kelut bat ubom kena ben ublai unum kena ben lada pipan yang jing start na lada piduna ke jing start pan ublai unum kena ben ya ke jing em ke jong pi reun ai ya kata pi ong ke tin ke jong blai la kalong kata ke jing start ha ke kenjaman sim kalak ru ban long ke jing start wat ke pule putih ublai laban ai ta ke jing start na ke benta jong pi bat susu ke tin jong blai na kita proverb kelenong balai kita khat basan ke baro ke ong tongek ha utrai dala ke donut baro bat watsania halaga jong ke jing sampang ke khat na ke benta jong pi ki student baro bat pinang ban ngek ban sania ha utrai wanam sania tah kata ke jing sampang jong pi wanam ong stia ong ngalahi ngalak ban le ke ne ngalak ban le ke tai hanrei pidon kam ban ngek ban sania ha utrai da ke donut jong pi baro nam ta ke jing pule ke jong pi các tin cái jong blai các khot ba pinang man ngai ba pansania ha u namara da pinang man ngai ba pansania ha utrai ken un kerku các tin blai ka ong un penlong ya ka kemut un ai pi ta jing start sampang un penla ya pi ba pila ban tho ke exam ke jong pi pila ban pendap ya ke jing pule ka jong pi kata kalong ke ba ngadon ba kentu na mata ki khna ba ki jing pule ke jong pi bat ba apa kalong nak benta ki kmi ki kpa lane ki hemman ki badon ki para ki badon hage jing pule lese phi khuslai nak benta kumno ban pendap an penbiang ki khun ki jong pi lane ki para jong pi ki badon hage jing pule na khot nam ta jong pi ki kmi ki kpa ro kumno ba phen nang ban ngai ban shania ho trai it how try ye ke baro lese phi dan kita ki khuslai kumno ban pendap penbiang ya ga bai skul ki khon kabai kot ki khon kabai uniform kabai school bus batum ter sibun kita ji penlut pihak an penlut kum ki bril le se phila ban snow khuslai ki snow jenjar harai ngakot ye pi yang wa thungek ban shania utrai ken unum ino ye pi tin jublai ke thu ingi ba ublai ulong u jehova jaira kemut ublai nong pendap une un pendap igi jiran kam jong pi baro nam pin khon ki tin pi para jong pi ki berang don ha ka jing pule bat new year ka ni nak tin ga jong blai nak kitab sam ka ba live hunyo khat ba apusan u sim de bedu ong ha ka sam wang ngalalong samla teman ta ngala teman hanre ngam sem la yu i ya u bahok bala ino no ya u lemne ya u sembai jong u ba ki ya khong pu u de wang ngalalong samla hanre mentang ngala teman wang ngam sem la i ba u bahok u krong pu kemut kita tiba hok kita bandang ban ngej bandang masyani utrai unum sya yaki bikin krong pu bikin dap ram dap sya bat bikin yo le ran unum sya
ublay un kurku bat ublay un pendap habing inang ban ngej nginang ban syania hu waktu po wang ha ka city Filipi wang ublay jonga un pendap ye ge jin kerdo je pi baro bat ai ba ublay ba pi ngej pi syakri un pendap ya ge jin an kam nak beta ki khun ki ti jong pi nam ta ki para ki jong pi gram ki dang dan ha ga jin pule kum ta ne ga por khot e pi baro la ga long ki khynnah skul ngej pa syania utrai tan jing start tan bon utrai ke nam ta jin pule jong pi la ga long ki kni ki pa ki henman ki berani ki khot ki ti ye ki para ki dang pule nang man ngej pa syania utrai blai pendap ya ki jin dan kam jong pi hau ne snam baro si snam pinam dap ram dap sya bat kumta hani ka pongan penlong ke jingduwai naga benta jong pi ki khynnah pule kumjuru mata jong pi ki kimi ki pa ba yang ngilang baro ton pendam ke jingduwai ablai ngawana khmat jome hani ka poban aingo ime try ma kani ka tin ke jome to ablai bat kani ka jingkan tu mangala banwan rak ko pa bi et ablai syaki khynnah skul ko to ablai syaki kimi ki pa bedon ki khun pedang pule syaki hanman bedon ki para ke pule to ablai janga try kerpang na bedon khynnah skul wai man ai ki juga jing khia man ai ki jing nang jing start to ablai man kerkhui ke pule puthi jong ki ken man bah ken man roi ha unas number si snam ablai janga perlait na do no ji fruit pen thot try bi et ablai janga try ya rap ken nang ban ngai ban syani hame bat try bi ablai ken nang idru ya me ko try jisu bi et ablai kerkhur ki kimi ki pa baro ke dan ki khun ki ti ki ba phak skul ko to ablai chibon ko ta ki jim penlut ba ki hab an penlut try me men kerkhur men pendap ye ki try me long je ba jaira ublai no pendap to ablai men sya bikin le ran bikin krong pu try blai ngada dua men kerkhur ki wait try ka kam ka jam ka try ka ta baro ken man bha ken man roi ko try kedua pengapan kini baro kita tengok jisu amen to blai kerkhur pi baro hage ketemu jisu